Yo, man. Hey mano ba isin ay nga hapde ka ne ka jingkan ja ka law ba ka law san ng kanya nga mano ba isin ay amdan tang iway ro kany perlaw junga ro kany bon ba shet ya nga ngam skoi ay akum kita bon sena ka jingot ka jing per ka junga ga wan ban ta mulut baro shi arpu saw kata Nada pim skap ya ka jirwa junga nga kren ni ka jing shi sham dai banga kren bi ni nga shu kren rumah ndai kan ten banga jirwa man ta bon sen ro kany pisai ang banga wai patha bar wai bi chi sha ndai ngar wai da ka jing shi sha bada ka bangala yo iro pa ndai ngar wai bi ngar wai bi hen ya ka jing shi sha yo senga pat ju kren kan hayeng ya i mai kunta ndai man ta ngar wai bat nga kren hak ne ka ra ka junga ndai ro kany ka ra ro kany ngam pat pro bha ka dai ka fast stop ka junga nga sa hajar ken I just say dada pim snom to perlok junga ro kany bon ubale to yo ya Samba ko perlok junga yo nga ong banga si emi andai banga si emi yo ong penban banga si emi dengar war ka jing shisha banga syam na du men swaki pagi por badang kena manga hadu mentang kalong bitik banga rumah mungsen ngapat jukren ro kenya ka urlong shisha kawan pa aka jing posnya kajunga yo don't worry man, don't worry bro, don't worry, don't worry. Yo, yeah, yo. Slowly.